Ka Khasi Students Union KSU hapo ka jingalam jong President uba Lambok Star Wal Marngar, but General Secretary uba Donald V. Thaba, kilalit jungo ya ka kalakal Khasi Panji, kapadan Hakachar District Assam, ban penpau ya ka jingatali ba kinongshong shnong Khasi Penar, hadien ka jing syak thumbor ka bashir khebha. Haka khatsan tarik unailar, ka kenhuan kapadan arpasan hadut laipongot ki shindrang, kibulayat hu bagi day nakajat bin rio Muslim Mia, lakeno bagila tombor kinongshong shnong Khasi, hakaway kabri tempo hakalakal. Katkum ka FIR bula ujor hakachu daram police station, daka Sibil Suchang, ka kurim jong uraju kasar. Laong ba ukurim jong ka ringkat bat kinongshong shnong ubikas singkor, u adisan kasar, u anyas rasmud, u waiki pohom, bat ustarli lamin, kilalit siya kabri jongki, hakapork daya dush po bujemin stem, haba kinong tambor kilalit siya katika jaka. Katika kenhun, yaki bala ithu kum usalim, uloti, ukalamia, unur, umintu, uabimullah, Abdul Rahman, Rosid Ali, Kalumia, Sahid Ahmad Mazumdar, Bablu, Sharul, Lekai, Amir San, but Alta Fizin, Laskar, Lakeno bagilah pendan kam daka white pende, yakateka kam runar. Hakateka jingjia, Raju Kasar, but Ubikas Singor, kila mensaujur, but kidang syak sumar, Hasilchar Medical College and Hospital, SMCH. Ka FIR kala keno syuk-syuk bagi tekijat bin riu Muslim Mia, kila don keti hakikam runar ki babon jan. Kentop ya kajing kayi tu ya udrok bat tiang, bat kajing sam ki dawai ya ba bat ganja. La keno rup bagi la bernyam bantang ya kasnong Khasi kalakal part 1, bat bernyam rup ban rakbor bat lek bijat ya ki kena kentay, ki balet school, kabalawan rak kajing tiang hapring ki nong syong shnong. Haka jingle jungo jong KSU, kentop iki dekat jong Central Executive Council, ki nongalam jong District Unit jong West, but East Giant Hills, but ki dekat jong Barak Valley Circle, kile kendo iki nong shong shnong, da ka baay ka jingkarshan bak kenjamin sim, but pentikina ki bak KSU kan yay beteng, but don hasenda jong ki, wat la ki don shabar jong ka jila Meghalaya. Ki nong shong shnong jong ka shnong kalakal bat ki jaka shong jakasa jong ki Khasi ki mamarjan, kila penpau ya ka jing songo kumen ha ka jingwan jungo jong ka KSU. Uway urang ba katika shnong ulaong, tang ka KSU ka bajuan jungo ingi man kapor. Benta ka kenti lay kade ka bakam kongsan, namar gidang shuya kendo ya ka jing syak tumbor ka basyir kay. Ngi songo kam klan, habate bagi dan ringkat bat ngi. Ka KSU kalapan skem biang ya kajing ang not jong ka, banya da ya ka hok pa kajing shingan jong kipat Khasi Penar, kibasa ha Assam, da ka babanjor baka jat bin riu kanam sya no marway, ban mad kum kini kajing Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Haki tuki kliat sngi kiba ngiyok kubor baladon kajing syak thombor ki parari jongi hekne jaka adon lupa pha ki video ngai kajing syamat bat kajing play ka snam na wei pordo pa snam nang ne ka jaka ngasngo ba kajing play kadai kajing play snam jong ka jat pen ru koi padang kajing pun kam don ki wei pat ki kam hakasngi sonde andang la poi solong ngapersang ban phone USP jonggane ka district re pedeng gajing bethut juga phone kam dalong ring rasio snow bala kem at laingot kita ba thombor re persang pat ya ka ban ngap thu ban keli ni kiulam nang ni ngasngo ba kidon kumba at pusan na dulai pangot ki balik thombor re ka khubor ka bengi kwa na kaliang jongga ki isu ya kini ke persang ban sem ya kajing im jongi perdo pasnam kem dei ban lat nya kti jongka
kampat biang bakin kiam tang laingut ring ngoba kita bidang phetri ru kiri bengat haru jongkaan nomor kim dai bagi pado pas nam jungi ki sedang mari dai maki sedang kadon ka jingki bat ka jing bitar naki kamtam ni dikot ki isu nang thi na po nong ba sulong rai kum ki nang lam bun sien ki kwa bandong ngim dai ban bam jaklut rai ngi kwa ban wan yu kejat swanang kong dai ban su thu kamba ya ka jing long jengman tang kawai nga kwa bandong fi ki pado pas nam hot ka jing jengai taki spa kilometer ni spo sulong rai kaman sim pada ka jan pedang jing terha pedang jengai tu kalenti nomor ngi su thu balara kadon ka jingjia ka basu si jeki polo pasnam ni kandai ka jingpang bat ka jing jaumat jungi ki basong po no ba sulong kumju bangisim ba ki khon chung hunyo trap laki sa hagnu ka cakaru di tanggawai kedo ba tanggawai ka snam to ki pari ki podo para snam banam tiang banam sir ngidai ka kenhun kabumju kubum jela ka jong ka sentor ban kren ya ki jing sisa ngai pensngau jeng e jong pi bat ngiya de kalenti ke ba dai banya hakalenti jong ke sensar pat ba handai lada kidan pat kiwi pat ke persang ban thombo de pi ngatharai yangi ke breu lakha bangidon ka khti ka kajat ngidon ka khmat ngidon ka bor perkhat ngembasi ru banya de kiwi pat kalenti lada katar jing thombor kadang peteng na ka pos ka por ngan ai misim ye pi khamtam pat tang kawai kalong ba pi hap banya long sitli hap ya long kawai wat preng chung kita ke jing sa thombo rai ngai ba kini gede cibenta pan pente song pan penteli yeki pado persnam ki bosong persa han ka them barak wali silchar bro kawai kadon ka KSU kadon ka barak wali khasi jantil federation ki bolong ki bitong kudup no kami makiru ngatrai kita shem la jong ka kamram ki kum ki rong ba bale ni ka kam andai kam ngaliang jong KSU ngem shem la suk mesim mandong ba nginaman sede kadon ka jing pang ka mesim han pedang jungi andai preng jong katang so bandong iksamban le bandong ban aiding le ban penset bandong ya sai kawat ya sai khunam yelit be thongno itan thombo andai wan le ban jungo ban am sim bandong ba wat long marway kaki isu kadon senda jong pi dai ban pensngau ki bor jong sarkar india dai pensngau ki bor jong sarkar asam miklong ki bakloi kaki isu kam dai baklong marway idan hasatri jong ganeso north east student organization ka asur kadon asam all asam student union kandiat kini benai benwan ngisi kendon ke meeting gini jong kaneso ya kini kimat ngisara bat kaneso kala penkeren omtang hasil ka asam ruwat sekarang dia ro barngem kwa bagi trari trimuluk takinok song snong tak engineers committee kiba song ni than stay lam ngi kin sa thombor pat hai ki nongwai wan man buhai snong re than stay lam ngi hai kandiat ngi dang ya kran spang gani ka jingjur takiban buhai snong thi po banglai spok than stay lam ngi bro ko bai kadang ka jingma Pia bentar jok suka asam kasdang ban iwik itu bosong bi an jok kumju ngirungi ngosir ada itu sabe asam keluan rung spok ka jalame khalaya hari ma pi hine pila degi trashnong so bonong kumaka history ka patai haswa gari india kan yo jung lut ye pi la kha la pun lupa hang ne ka jaka pemdei ban spirit snow ba kane khando ka siap jong pi wanam so long long wei bong wa ngisa ane ngidon tang khandiat ngot ngidegi bari em degi trashnong KSU kandon senda jong pi la kalong hanu bentar nginang ye peteng manwan mentangin wan tang lai phungut la ka syak ka kam ngira manwan chispa atu che jar ngut manwan ai sim ye pi gi wei kane chaka adam don shibon di kentien dai tangi tai kentien ban ai sim ban kerku ye pi bat ka wei kalong wat tieng wat ri wat smit ni don senda jong pi ka habang don hari sensar paj ba bagi ya nanti ko hok ni kemle kanu ko kambian ni kem sim ka tiar ban saw you know ngia dai jong khando ko siap garit kita ki kuret gi jong phi ngasong phidon ni ko hok ban sumar e je karep yang jong phi lada ki wei ki wan ni bat thambor don kam hiru ban ya dai kata ta kalenti jong ka ai ngim kwa ban le thambor ka wei pa kalenti hindai ka an ka don ni shania aki bod district ngasinia aki pulet mak makir don la ka jong ban ta ban le ngi wan ne o ma penram ya ka police department man penram UDC hindai ngi wan ngi don ta ka kata ka jiksania ka ba sai ba hakiru bat ngikmi lenti ba itu ki ba thombor baro ki ben ngat hakti jong ka an tangli kentien ba khendian ku boleh subon siajar ngu boleh kurangi wei ku subon tinga pen pau ke jing sngo belung ke jongan mar ka dikasin ka baar ka ba ngayu wan yu kejat akan ka snong asin ka baningkong ama poi kan ka snong ka de por minang snai ka documentary jong ka KSU
But kani ka snong ru kala pau ka documentary jong ka ki isu ka bansa junom. But kani ka scene ka baar bangi poi ngiwan namar ba ngimla sha su ngi la du thia du dem abangi I lengba ki kerwo khubor ki baper lo ke jing sha thombor ki pardo parasnam haki wei pat ki jai benriu ki ba klem da khen shu e ta kamen simbriu klem da khen banya kun ru para baking atyar ndrei ki la shu thombor di tiar ki briu bului ki bomdani ai bat kani amtang ba kapen sosi yangi hinde kapen bitar slaru yangi namar ba ki ngi de ki jai benriu ka baile ka biski siong kari snam ni ukong bat ngihap manyele banyakun persya igi jing thombor ki jungi ke jingwan ke jungi hangni kalong ba nginyo banyakandu marhamat ipi binginyo so ipi ke balaja bat kumnu binginya penbek binginya rai binyele syakmat hot nakaliang ke district administration kala shim ya ka sinjam ha ka ba kala ban kem ya katukan ingut laingut gitu ginong thombor ndrei nging sudai ba ke district administration ke ban kem not ya barokhat nang ba nang ni syakmat kinamdan kinu kiwei ru ki ban su thombor ya ki pardo parasam bijungi ngamong ba jai beriu jungi kamla banyakun ndrei haswa ban shim ya kalenti jung jingra ya ki tiar ya le niwat shada ko kalenti ba jingwan ke jungi ru kolong kata karukam kabangi kwa ban ai kubor segiwe pat ki jai beriu juru skibor sarkar ba lada ki sakta ki pardo parasam bijungi benar ha kono jakala ka de kalakal ni de kono snong dan ini ki benta jung perthai boro ko ke jai beriu kapang pada ba boro ko ke jai beriu kapang kemuka de kamram jung wei puwei ukun samla jongka ri ba gajek ban riu ban mi ban lei e nang mata ka ri gajek beri ko jungi ngiwan hangni menginwan pen kiwen meneh bengilawan hangni ngilaiwan kembalai pungut rei kibor sensar district gilak hang ingi keladan gajeng tanya ka baslem ha ningkau nang syap kim sya hi yangi ru ban yu gajat hangi ngi oleh kim sya ede ka hima gajeng ping mla ban e ndri hadien kila sya tang ka tukan ingut bagi dang bun ba ki dekot jungi sti gi belawan nang po slong menepo jeng hills iba up habar senong man kum gadak bangi burom ke district administration ngilawan tang mangi mat ngi kwa man peso ngi pi baro ba wanam tieng wanam solong maroi ngi dor kat bat pi lada ka jabeng sa isien kum niru ngin wan beng sa isien ladi ngi ham sa senong jung pi ngin sa senong jung pi banya song skai lambat pi kum ka cek ben riu ngi di ban long kawei ngi di bandan kono ka jing per jingmut ngi di banya ai ketika diang ketika mon ai ka jing ro ya ki pardo persam ngi barak bali di wilayah mi ben renti ben yang nak benta ki nong senong juga senong kalakal ngait scam ba hagini ki por benta kan namdan su ke ba penthut ipi ladan ki ba pendik ipi subha pentip singi ngilong ki bakloi banwan yang sekendu UDC ru ben sapa ru ka jingtho spo chief minister jong Assam halor ke jing jaban pentip u ba nakaliang ka sarkar jelahi ke di ben lei ban penkut ki kentien ki jonga ngasukwa ban kentu ipi ki nong senong ke jungi bangilai wan ngadu selong kalong ngelti bijngai ke sorok besniu baka jor baka jing ten kali baka tiki dekot ke jungi ba hang thi hapo bar snong jang snong kalakal ila kwa dik banyu rung hani ka snong banyakan du epi tila dalong ka bala kerpat epi bangdali phasibet man subha ban yelik lang ban ngi ban lik banya kublikti banya kedu banya keren tiki dekot ke jungi tam makin hun ka mesim bangdali phasim kinyo thya sup yo thya banyu dem sup namar boro ngedu thya du dem nadu ka khasam tarik ditang ni kintin hi yang kerpat sa isien bala lawai kini kejengalang nyelek nya kendu ibro idkhot yang ginong snong ka kanungun di kubli sibun macha prang keluar kari Muslim upai ke beri nyutrap tu blin kurkulang yang ibaro What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think enough, remember once more.